ki constituency ba upra ula ra jingjop kilong ka north shlong ka nongkrem ka maulai bat ka maurengkneng hamlim ka kongres kalara ya ka jingjop kala tam ya upra tang kumba ars pa vut tam AA bat ka deru ka samla kentei ka bayeng ningkong ha upra ha ka constituency jong ka mlim ha penthorum kra ru sa uwei u samla simpang ulawan no tang ha ka kerdan balai bat lara ya ka kerdan beningkong da uba hek jong ka BJP kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngendra ha upra mai sha nei ha upra ro nga ro phai ha upra ngin sang mai ha upra